Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kum ke jingkin ma ya ka singi jong ke jingwan yok jat Reverend Thomas Jones hari kasi jantia ka kasi jantia Welfare Association KJWA Research Cell haka arpodrik jeliau arjar pun riau kalala ban penlong da kelempong ye peliu jumut lani ka panel discussion kabala penbej hakasi National Bar Hall maukar hakani ke singi Reverend Dr. O.L. Snaitang lolong kum kongsan bat haba jingkren ulakren halo kisan tili kibenta bat kawai neki kelong bau Reverend Thomas Jones bat ki jingtrei jong u nakabenta ka ri bat ka jai riu khasi jantia Syaki klau berengom bom dan bakin mau tang marwe sata usut yao sata da jingtu bant be la syarak ya linti serwet ban proda ukon dap shenrang la linti ukdau Khlem kertiang syata bet uthau Lingkap la sashra ubet la sembai ban im syaduk lawe la thai don ba posniu don ba perkat kejat sihang tak kawan bansyat Utrei Khlem kendor, utrei dakaman, utrei banyo kaburam. Udayu Thomas Jones, negeri bajngai, uthe lakas Khlem tingkai. Ya jaj benriu, padang shisor, uyeng ban long kum nong sandor. Saheb Thomas Jones, kamen toy api, kabapin let hi kai shaklau. Shabom dan kibriu, bom dan bapen wet, shabadan kishri bat ki tengau. Ubriu balas kem, ala kanong rim, utur bet jat benriu kan Udayu Thomas Jones, negeri bajngai. Uthe lakas Khlem tingkai ya jat benriu padang shisor uyeng ban long kum nong sandor gari men wei kalong gari klau ba kenja men ba jing dum kadang sa wala nas la pertei nang iula let no kerteng kanam kani aisa Udayu Thomas Jones negeri bajngai uthe lakas Khlem tingkai ya jaj benriu padang shisor uyeng ban long kum nong sandor ya jaj benriu padang shisor uyeng ban long kum nong sandor Poino show Thomas Jones Suburam ba ba SS Majau Badon Boram ila yo ban I detail hagajingeri badu Thomas Jones ila tho ro ia kakot balapan mi mdei lapan mi ki kon te don na pedang jangi ngila ya thit bat ngila ya puli
Kidon ro kiwe ki kot ki bla Thaw sepang Thomas Jones tengah ro langa long tang uru pajba ringalayo ban ai jingkren yo Thomas Jones Hasinot College nga ai daka paper kadang dan ado menta ngalayo ban kren ro hapo Sankadev College klamai paper ngalayo ban lay ai jingkren ha USTM ro te kabadayo Thomas Jones ngalayo ban lay ai jingkren ro Hariboy College bat kumta ter tengala puli sisa hakajinga de badu Reverend Thomas Jones the Reverend Thomas Jones bat kikam jongu nakabenta kari bakajaj benreu jongi berkata kadi kabenta kabalai te u Thomas Jones kumban om biang uluan poi hangne hari khasi jongi hanong saulia hapo shwa nong saulia de sai sopen haka arpu atrik jong banai jun kasnam khatpaspa sobhuai benta kadi arpu trik mdei kemot arpu ar kan sadap kadu snem te de palat ikasih spa sanpo snem te uniu Thomas Jones dah bola poi hang ni nalor ulap bangim don ki Thaw ngim don dia katin pedeng te kei ke bo u la le kei ke bo u la shem ba ukesi Paul Krishna Chandra Paul ubadeu missionary jang kasarampur mission ula dap wan trei hapedeng ki khasi ha kasnong pandua bat hangta ula tei ulawan ban seng ya commission jong o te ka jingwan ka jong o kesi Paul Krishna Chandra Paul kolong kam kong san halor ka jing jobab ya ka city ba William Carey ulayo no tau WN Garrett but Matthew Smith kini ki officer badan hasalhead tegi Thaw ken show serampur ban pa missionary ban pentanda ye ki khasi amar ki khasi ke la lej ban atak ki kini ki basyong hari thor te ban ya thu ye ki daw ding kita kan simpor ngan suong bai tang ban control ki khasi ong pa da ki missionary badai tang ki missionary ki balak ban le ye kata uke si Paul lasa apan dua khandai banai pada kini ki khandai banai da ka jingyarap lem jong ki wei ulala ban penuan ya ka New Testament syakaktin khasi da ka bapenon kam ya ka tin pedeng da ka tin bakren hasala bada ki dak bangla tali thu yangi ka jing jong ki dak bangla bad ki wei de ban ngakwa ban ya thu ye phi ba u Thomas Jones usem bakini ki dak bangla laki nalor ki bala batai kajing kalong bakila bon sabapalan tunu ke si Paul hadin bala sa khandai banai ulai pai no sakal kata serampur bad hadin kata la passion ni kata ka Bible bad kata ka Bible kadang sa khadong kadon hapo da village serampur college warnom lech sa serampur library Hynrei lech hangta ka bakiong ka Kerry library ha Kerry library kalongkum ka archives te kadang don hado menta ka sample jong kata ka kodba jong ka testament ka Thymmai tenda ha bala dep ya penmi ya kata katkum ka jing tip kalong bala la penmi hado sanspa kopi entah bala wan sam pandua badwat hasoraro teki sutunat ban bat ya kata kakot nri daki puli kim nang ya kitin ru kim soto wat ki salar kim soto ka kitin salar ka bakumno te hangtang ila ban soto baka translation ka banangkong kalong kablong imperfect te nangta hadin bola ino ya kata kajing trei jong o khandai banai bodon hang ni te lawan no u Alexander Village to kile kren bhai kani baduni uladon hasora bo punon kam dakaju ka system balayalam do kisi Paul tenri ulala bantai lai teliki school hamau smai hamau molo bat hasora te hadin boladon hang tu pat so bakakam kan ya te u serampur
trayo ubakado Joshua Marsman ula klat ude trayo bakado ula klat no te tang suklat pan ka Serampur mission kamla bangyang halaki jong kikjan namar boros kata kapdang don William Carey William Ward bad Joshua Marsman kidang la ban trai bad ban penmi pisa menta pat kimla su watang ban bamro kelalong gajing jenjar te hadin nang ta pada kasnam khat prospa lai popra lakhang kerdep no ya ka Serampur mission bat la su I thali te hang ni kwa ban ong na ki kattu kat ni kinong thokot lele ki pastor na ka balang presbyterian kattu ka ba phi ong ba u Thomas Jones uwan ban Bteng tengah kwa ban ong e phi ba don jing Bteng uwan ban Thaw ban Snaitang Thymmai watla kitu ki school kitu ki e kidiki bala I kongreng kum tu te hamau smai hamau mlo batasora tulawan ban Snaitang Thymmai te dakabawan Snaitang Thymmai pat u bahu bawlab kini ki khasi kimdon ki dakto tulawalam dakidak Roman ki baong ki Roman alphabet tenreng akwa bania tui pi baki dak Roman alphabet pat kidan tang khendiat teli te ki dak Bengali kidan hadu san pholai san phosau teli ki alphabet te tangi kita ru ngi ka khli khasi tela kelon kram ngimla ban pulei kita te ndau lawan rai kita pat te uhikai habaki wan hayeng te mano bawan hayeng kakam ya thu khana klong ban peni kini ki dak tho A B K D kumta ter bad hadin bola da peni thu kini ki dak tho pat usdang sa ki kenjajing ya seng bad kini ki kenjajing ya seng kilong ru ki school hakiying school te sedang ya ki gablong regular bad nang ta u Thomas Jones ula translate ki kat kawe na ki banta ka Bible bola da ban translate ka dai ka gospel kat ko Matthias but kiwe di ki translation tinggal ya sgau ya ka jeng pentip iki tu ki translation manne telayo ban pendon kam ya ki tin ta hablahi ka ya ki te kilalong pat ki bre ki batbet ban long kinong yalam jeng gi ya seng bat hakitu ki por ki ba mensua ngan ya thu ye pi ha bakilai ban seng balang lelei kum hari jantia te ki seng da ka school te kathadu hari jantia ya ka balang ki ong ka skur te hadu menda te ya ka balang ki ong ka skur nomar ka de ka school te basdang dengkong te ha school ki ai ki jing hikai kumno ban tho I ki dak A B K D bade ha ki school biki ai lat ke bakinyo ban pule ban sngam bade ha ki school ro kio ban ruai ki jing ruai shaman sem bat kitu kilalong kita ki maudong ki baskem ha ka batay ka toka ya kata ka nongrem jong ka jing ya penteli ya kari ba ka jaj ban reu jangi ta habdeng kitu ki jing ya per ki bangala kedeo u Thomas Jones dakaba uwan ban bo penitu ya kini kidak ngiong kidak Roman tenrei mentangin ong no kidak khasi kan kini kidak khasi bolale ka translation ula penyang haki school kini kilalong kinongrim tekadau balai bu Thomas Jones usim ya kaktin sora hajing sisa kumbala batai menne nakaleng ki bor sorkar ki kwa yangi bangin pule da kaktin bangla badalong kabalaan lay ban keren da kaktin bangla hi ban suk haka kamai kaji te haka snem khat prospa ndru pulai utau DPI lele ulai ka hukum uong ba dei ban le betang da kaktin Bengali wong nakabenta ki khasi te Hynrei u Thomas Jones pat uyaj bet da ka ktin dakidak Roman kini bat kumjuru sim da kaktin sora namar kadau ka bah khmat du kolong bakaktin sora kadikaktin bakren hamishan compound
Terusim na kaktin mairang na kaktin maram jongi udana sora tu la kelumar klite. Tu jid da kalenti ka ba kelumar. But kwa ru ban pen kelumar kata kadika principle ka jong Thomas Jones. Ukwa ban yalam hakalenti ka ba syai. Ukwa ban nom pen kelumar ki breu ki jongi. But ukwa ban iya ka spa ba na kamta ki longden ki ba mentoy. Ti uniu sim ya kaktin sora. Telala ba kaktin sora kalong kaktin ka ba kodor. La shisha u Lieutenant Yul but Lieutenant Lewin hakapor baki don hasora kum ki officer but kilej ya ka duty jong ki sa Joai sa Giant Hills tikilay lamu Thomas Jones sa kasnem khatpraspa sa puar barkajing temu kolong ban pengeju Thomas Jones baki jantia ki don lakajong namar hadu katukapor bawanu Thomas Jones ki pareng kila da penduk ya kajing sensyar sim hari jantia hakastem khatpraspa laiposan teki kwa ban penyape na kata kaliang Hynrei lau Thomas Jones uya kongo uya karnga dakaba uong kad ya ka ethnicity ya kata te umla kot bor ban soto Snaitang kawai ka ba pediang kalong baki jantia baki kasi kidai nakajo ka linguistic family ladam day ba aya ka jingrai ka bas kem kumta nado menong ila ya per ila long ala ka jong te saplong do katin pedeng ka common language ban hikai haki jingya seng ban hikai haki jingya kren ban hikai haki school ban hikai haki bapa sne shatai bat kini kila long ki maumer ki ba ulai kum kita ki mau krum ban shan ya kari ga jaj benreu ga jongi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya